Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Hakabaya day bat ki Khubor na kimat minta ka janmit. Toy na kimi shwa ya kimat Khubor na ka Jylla. Sangot ki Mintri jong ka hima melim. Kila IT na ka jing ujor hau Deputy Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penshingan NSM uba pet ya tenat ilaka administration da ka bakino ba usim jong ka hima melim upaim ainam manix ula de lilam ya ka lingkot kendau haklau mauro klam ka jingtip bat ka jingminjur jong ka dorbar pelun jong ki bakrau bateri jong ka hima melim kabalong persya ya ki riti ki dostur bat ya ki an jong ka hima melim kisan ngut ki menteri ki bala ujor ya usim ki kentop ya menteri sendor menteri el rumnong sosla menteri nongklau menteri karpeteng menteri shanpru bat ubasan nongse MLA ka Nongpo constituency uba Miral Bonds ulapin bana pait ba banwanra daka inspire and inform batru daka village education and youth empowerment naka benta ki kun samla jongkari bhoi district ya ka project enyutrei lang bat ka El Elyon Institute Nongpo MLA ulakin turu ya barok ki samla ka Nongpo constituency bakin shim kabu ya ka program ai jing hikai naka benta ki kam bapher kakin hon jong ki nong hikai school SSA kabadon hapo ka shatri jong ka all Meghalaya SSA School Teachers Association kalalet IT da ka dorkhas shaulat ka Jylla u Chandrasekhar H Vijaya Shankar da ka ba kirpan ba untuklar lem halor ka jingdawa man kintiyo ya ka tulop 6%. Kani ka jing ai jing tho jong ki shaulat ka day hadien ka jingya jong ka jingya ki minta ka bala khandai sngi kinti. Kaseng HYC Northwest Khasi Hills District kalet banya kendo ya u Medical Superintendent jong ka Tirot Singh Memorial Hospital Mairang banpan jing shai halor ka jingyo jing ujor jong ka ni seng halor ka jing pen slam ban ai ya ki birth certificate shaki pait ba bat ka jing thong kam sop ya ki nong trai officiate ha ka ni hospital ki no yalam ka HYC ki la yatho ba ki la yo juba ba ka daw ka jing slam ban ai birth certificate ka dai namar ka jing duna nong trai kalong ka ka ba isang sot ban iting ru ha ka jo ka por ban yo ba ki khana school ha ka wei na ki shnong jong ka than mau ken hab ban ngam lingba ka wa lingdo jam shashiliang haba ki mut ban let school namar ka jingbom don show ka jingkieng nadu ba sha rong umsaw kani ka jaka ba ki khana school bat ki pat ba ki hab ban ngam lingba ka wa ka dei ka ba penya so ya ka shnong nong trau shnong ding sning hagi thain mau ha West Khasi Hills District kani ka jingam ban jam shashiliang ka bu jing ban up jingma hadu kata ya ki pat ba bat ki khana school khamtam hak por yor MLA ka Nongston constituency ba Gabriel Walang ulalum jingalang ya baro ki nong di madan Nongston ula ai jingarap yaki da ka song pisa ka ba mar 10,000 tingka marway kani ka jingno jingarap MLA da ka song pisa sha ki nong di madan hasor Nongston ka dei ru kum ka jing beteng ban pentelun yaki lat jingarap lingba ka MLA scheme ka SRDP. Ki pait ba kathan penut sla ki bahap hapo karat shabong kila penpau ka jing sngaw benyaw bat kila keno ba usiem ka hima khairim ule don bor ha ka ba shimit ula pen kala jakari kinti ya kari rat ha ka rat shabong uba prangkupar thaba uba mi khamat ya ka sur upat karat shabong ula ong bahaus nam arajar khandai upa balajit sing siem ula ai no ya ka jaka jongkarat shaka khon kur long try like and thei but ule ya ka ni khlam ka jingtip usordar jongkarat shabong mentapat tungin dikmi ya kimat Khubor na Kylleng kari kumbashis pa angot ki doktor rangba ha ki artli ki hospital ki bahe ha West Bengal ki la resign no nakakam jongki kumkadak ka jingsno lem halor ka jingsha badbor bat ka jingsha penyap jong ka doktor khanna ha RG Medical College and Hospital kini ki doktor ki bala resign no nakakam ki dei ki batrai ha Calcutta Medical College and Hospital
but North Bengal Medical College and Hospital ka badon ha Siliguri. Kalami ka jingakan art hajan ka karkhana jong Samsung ha Tamil Nadu hadian baki pulit ki let ban kem ya ki nong trai ki ba penlong jingaki. Ka jingaki jong ki nong trai ka Samsung kalasdang nadu ka khandai trai unai lur. Halor ka jingdawa man pen kieu ya ka tulop jongki. Ka Samsung ka don kumba 1000 praspa ngut ki nong trai ha Tamil Nadu pat kumba 1000 ngut ki ba don benta ha ka jingaki. Ki nong shong shinong jong ka West Bengal ki la pha email sha ka Ministry rangba jongki ka Mamata Banerjee kumjoru sha Chief Secretary jong ka Jylla ban kintu ya ka sarkar ba ka dai ban singap ya ka jingdawai jongki doctor ki ba don benta ha padeng ka jingaki. Kila poi bontali ki email sha ka Ministry rangba na ki kinhon ba pher kumjoru na ki riu shimen. Noyalam jong ka National Conference Umar Abdullah ulaong ba ka mat ka beningkong ka ba ka kinhon Ministry Sarkar ba thamai kanya keren kanday ban shim ya ka rai ba ban penkala biang sha ka Jylla ba pura ya ka Jammu and Kashmir. Hadin ka tao ulaong ba ka kinhon Ministry Sarkar ba thamai kan let sha Delhi ban ai da ka jingtho sha ka sarkar pedeng ba ka day ban pendep ya ka ni ka jing angnot ki pait ba. Sa ka wai pat ka ba ka sarkar kan le Kariban wanra biang ya ka article laispa hinyo po ha Jammu and Kashmir. Hadin ka jingsha rem ha Haryana, unoyalam ka seng Congress Rahul Gandhi, ulaong ba ka seng Congress kan pinsngaw siya ka Election Commission of India, halor ki ba bon ba ki jing ujor ki ba ka Congress kalayo ha ka ba lakinno ba ka don ka jingle butu ha ka por nyo vote. Ulaong ba ka result ka ba mi minta kalong da kongpong habayun ujor bat ka jingken jong ka seng Congress. Menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ulaong bahakini ki arbanai baladep ka sarkar Assam kalapen pai shispa arpo prangot kinong Bangladesh ki bawan sa beain ha Assam. Kidai ki bala syabat ha ki buar pahara ha kapot jong ka Assam bat Bangladesh. Ulapen pau ka jingsngaw lengo bakini kinong Bangladesh kila yo adhar card ha Assam wat la kim don satya ya ka dur tap vote la ne ka epic. Mendapat inya pai syaki mat Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Kileno na Iraq ki balatip kum ka Islamic resistance kila hierthma da ki drone ya ka Israel. Kani ka seng leno kalakam ba ka jing hierthma jongka ya ka Israel kalong kum ka dak ka jingkershan ya ka Palestine bat ka Lebanon. Kala berngem ru ba ka nang penjur nang ni syakmat ya ka thma Persha ya ka Israel. Kagatar kalapin bena bakan yarap ya ka Lebanon, bat ka kwa ru ba barok kiri Arab, kiri ben yatali ban penrem ya ka jinghyar thma ka Israel ha Lebanon. Kagatar kalapin kre ru ya ki lingsun ban penpoi jingarap ya ka Lebanon, kum ki dawai ki ying share dara bat ka bam. Ka jingyap riu ha Lebanon minta kalapalat ya ka arhajar mut. Ka Supreme Court jong ka Brazil, kala syak biang ya social media platform X, ka ba minshwa la jutip kum ka Twitter, bahkan pentrai kam biang ya ka ha Brazil. Ka ying bishar kala syak biang day hadian ba ka X kala siyo ya ka kuna ka ba $1.8 million sya ka sarkar Brazil. Ka Brazil kala khang ya ka X ha ka lai pau tarik unay lar. Ka Security Council jong ka United Nations kala penrem jur ya ka jingher thma ki letno hanong ba Karachi jong ka Pakistan ha ka ba arngot kinong China pat bon ngot kinong Pakistan kilayap. Ka Council kala kintu ya barok kiri ka Pyrthei ba ki dai ban yakun persha ban rat ding khong ya ki kam letno ha kiri jong ki khnang ba ka imlang sa lang kan shong suk shong sang. Ka Balochistan Liberation Army kala kam badai maka kabale ya kani ka kam. Henry wat ki breu ki lamin saw na mar ka jingten ra na phang jong uwei ubreu da ka tari ha ka wei ka jaka ka badon hapdeng ka nongba Tel Aviv bat ha Haifa. Henry kam hadien ki pulit ki la set yap no sendon ya u hajo. Uni ubreu de unong Israel baru lawan da ka arshaka syakani ka jaka. Kitu ki long ki Khubor ha kimat Khublei.